Haduk lai spak san pho nyau teli ki ying mane hapok Manipur. Bat ar spak ngut ki bereu ki layam, na ka jingya kan at ha ka jingya phair jai penreu. Kat no ka lung ka mensim ban yo i lang ba ki video, ya ka jing sha thang ki ying mane hapok jila Manipur, bat snow leng a snow kuslai pat ban perkat na ka benta ki para mensim koridor, ki baladu eino ila ka jong ka jing em. Tang ba on le shu kumno wat langi sha thang palat hajar ki ying maneru. Ni hab ban yai sha ban long klan ya ke jing duai. Kenang ban la ban bats kam ya ke jinget ha pedeng ki jing e. Namar kam dei ke kam ram yang ki kun Kristan. Ban ye le mar ke liang bat ki wei pan ki ba shuan yang i. Kumba ke Bible ka hikai. Tang ba wat langim la ban ye le mar ke liang ye kita ki ki bala penjat no. Lane ki ba persya yengi Henrengi dan pat ya ublai uban yele na ka benta jongi ka ktien ga jong ublai ka ong da ka ba kmi lenti her ya ka jingwan ka sngi jong ublai badak ba persyang ban penkulai ya ka ha kata ka sngi ki beneng kin saplu aban da jat thiau bat ki bor ten rai kin sa om hien ha ka jing plu ka ding kata kabangi kmi lenti kalong ki beneng ki batmai bar ka perthai ki batmai ha ki ba ka hog jong ublai kan sa shong sa kat kum ka jingkular jong u te kumta kat ba phi akmi lenti ya kane to le kat bala ba utrai un shem ye phi ha ka jingsuk ki ba khlem jing tnget ne khlem jing thodak ong ka chiti ba aru petras lai khat ar hadu khat saw Kaktin jong belai ka ong shu ha ka shiti shiki Hebrew khal ar pandai na ba ublai jongi ulong ka ding ka babamdu kumta perlok ba i walang imla banyele persya de kine ki boar barit ki jongi hapdeng ki jing yai sha ki jongi ni sha bun ki jing e ba ki jing tenju ki jing sha pen chitam Henry kan sapoi par kapoar ba uta ubang ishania un sayeng banyele persya na ka bantai jongi da ka ba wan ay ya ka ding ka ba bamdu kumta perlok ba i kektin ublai ka hikai yangi bangin yai duwai lam na ka bantai ki weipan bat ka hikai ru bangin map wat ya kita ki bala sniu yangi tungin duwai lang ha ki jing duwai bat kan mau lang na ka bantai ki Kristan ha Manipur bat ki to ki lanot ki ba mat ya ka jing sha penyam bat ka jingyam wat lai kim dai na ka kan hun nyam la ne ka kan hun balang Kristan Andrei duwai nang bata jong kiru kam dei ka rukom bangin dan ka jing sngo pher niam Andrei ka jing duwai jongin nak banta ki weipan kalong ka jing kerku yang abat ye phi tungin duwai lang nak banta jong ki in kan mau ka jing duwai jongi nang ba ka jela Manipur kan yo pat sa chi sen ya kata ka jing sup ha ka senchar khadar ublai shibun